Sa shisien pat nga ai khublei ïa phi baroh kiba ju sngap bad shah shkor ïa ka ktien ka jong U Blei ha kane ka por. Sa shisien pat nga kwah ïa ka ban bynta hapdeng jong phi katto katne na ka ktien ka jong U Blei. Bad ka bynta kaba nga kwah ban ïa bynta hapdeng jong phi ha kane ka por ka long, hato phi la pyndonburom? Kata ka dei kaba nga kwah ban ïa bynta hapdeng jong nga bad jong phi. Lehse ka jingkylli ka mih, ïano ban pyndonburom bad kumno ban pyndonburom? Ngin ïa peit bad nga na ka ktien ka jong U Blei, kaba nyngkong Korinth, lynnong kaba 10, dkhot kaba 31. Ka ktien ka jong U Blei ka ong, namar kata lada phi bam, ne lada phi dih, ne lada phi leh ei ei ruh, to leh phi ïa kiei kiei baroh ïa ka ban pyndonburom ïa U Blei. Kane ka dei kaba nga kwah ban ïa bynta hapdeng jong phi ha kane ka por. Ngi ïohsngew ba ka ktien ka jong U Blei ka kren, ka ïathuh ïa ngi ba lada ngi bam lane lada ngi dih, ba lada ngi leh kano kano kaba ngi leh ha ka jingim jong ngi man la ka sngi, ka dei ba ngin bam, ngin dih, lane ngin pyndonburom ïa U Blei da kaba ngi leh ïa kano kano ka bynta kaba ngi leh. Ka donkam ïa ngi ban pyndonburom ïa U Blei. Na kata ka daw, para bangeit ba ïeit, para lok ba ïeit, nga kwah ïa ka ban pynkynmaw ïa phi ha kane ka por ba ka donkam ïa ngi ba ngin leh ïa kano kano ka bynta. La ka long ha ka bam ka dih kaba ngi bam, la ka long ha kano kano ka jingleh ba ngi leh, ka donkam ïa ngi ban leh, ban bam, ban dih, ban pyndonburom ïa U Blei. Ngin ïa peit pat nga ka bynta kaba nyngkong ïa kaba nga kwah ban bynta hapdeng jong phi ka long, lada ngi bam ne ngi dih, ngi dei ban pyndonburom ïa U Blei. Hangne ngi ïohi ba ka ktien ka jong U Blei ka hikai bad ka sneng ïa ngi ba lada ngi bam ne ngi dih, ngi dei ban bam, ban dih, ban pyndonburom ïa U Blei. Ba kano kano kaba ngi bam ngi dih kam dei satia ka ban pynjah burom ïa U Blei, hynrei ka dei ïa ngi ban ai burom sha U Blei. Ba kata kaba ngi bam, kaba ngi dih, lyngba kata kaba ngi bam ngi dih, ki briew ki ïohi, bad haba ki ïohi, ki ïohi ba ngi leh ïa kaba bha, bad kata kaba bha ka long ban pyndonburom ïa U Blei. Da kaba ki briew ki tip ba ngi shisha ngi la ngeit ïa U Trai. Kumta ka jingbam jingdih jong ngi ruh ka ïapher ban ïa kiwei pat ki bym pat tip ïa U Blei. Na kata ka daw ngin ïa peit ha kane ka por. To ngin peit bad nga na ka ktien ka jong U Blei shaphang uwei u samla, kumno ba u pyndonburom ïa U Blei da kata ka jingbam kaba u bam bad kata ka jingdih kaba u dih. Wat lada u don jngai na la ïing, u don sha jngai na la ka ri, u don ha kata ka ri kaba um lah satia ban ïaleh pyrshah, u don ha kata ka ri kaba um lah satia ban kren pyrshah, ban leh ïa kano kano kaba u kwah ban leh. Hynrei ka donkam ïa u ban leh beit katba kita ki briew ki hukum ïa u ban leh. Hynrei ngi peit ïa kane ka jinglong jong une u samla, u don ïa kawei ka jinglong, ba kata ka long ka jinglong jong u ka long ban pyndonburom ïa U Blei. Ngin ïa peit bad nga na ka ktien ka jong U Blei, ka ïathuh ïa ngi na ka kitab ka jong u Daniel, ba uta u samla u dei u Daniel. Une u Daniel u la pyndonburom ïa U Blei ha ka bam, ha ka dih. Ka jingbam kaba u dih, ka bam kaba u bam, ka jingdih kaba u dih, u pyndonburom ïa U Blei. To ngin peit bad nga na kitab Daniel lynnong ba nyngkong, dkhot ba 8, ka ong ïa ngi kumne: Hynrei u Daniel u la thmu ha la ka dohnud ba un ym pyntngit ïa lade da ka jingbam syiem lymne da ka waiñ ba u dih, namar kata u la kyrpad ïa u rangbah ki eunuch ba um dei ban pyntngit ïa lade. Ngi ïohi shaphang ka jinglong jong une u samla, ba uta u long u Daniel, u la don ha kata ka dohnud jong u ban thmu, u la thmu, u la kut jingmut ha lade ba kam dei ïa u ban pyntngit ïa lade da kita ki jingbam syiem lane da ki waiñ kaba u syiem u ai. Bad kaei kaba une u samla u la leh, wat lada u don ha ka ri kaba la synshar da kiwei pat ki syiem, u la long u mraw kaba ha ka jinglong kum u mraw, kim lah satia ban ïaleh pyrshah, kim lah satia ban ai ktien, ban kren ktien, lane ban ïaleh pyrshah ïa kaei kaei kaba la phah. Hynrei ngi ïohi ba une u samla u don kata ka dohnud ka jingrai ba u donkam ban pyndonburom ïa U Blei uba long u nongthaw, u nongpynim, ba u long U Blei uba sumar, uba ïada, bad U Blei ba u ngeit, u ïohi ki kam bah ka jong U Blei, u tip shaphang ka jinglong ka jong U Blei, ba dei ma u ba pynlong ïa kiei baroh. Kumta u sngewthuh ka donkam ban pyndonburom ïa U Blei, ym ïano ïano. Ban ïohi ba u don ka jingkut jingmut, u la kyntait noh ïa kita ki jingbam syiem kiba long kiba pyntngit ïa kiba pynjah burom ïa U Blei, kiba pyntngit ïa ka met jong u. Namar ngi tip ïa ka met jong ngi ka dei ka ïingshong, ka temple, ka ïingshong jong U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Ka dei ka jaka shong ka jong U Blei. Na kata ka daw u sngewthuh ba ka donkam ïa u ban pyndon burom ïa U Blei ha ka met ka jong u. Ngi sngewthuh ïa kane ka met jong ngi. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, ka met jong ngi ka long ka temple, ka ïingshong jong U Mynsiem Bakhuid. Na kata ka daw, haba ngi pyndon burom ïa kane ka met, ka jaka kaba U Mynsiem Bakhuid u shong ïa ka jingim, kumta ngi pyndon burom ïa U Blei. Na kata ka daw ngi sngewthuh ïa kane kawei. To ngin ïa peit bad nga shuh shuh na ka ktien ka jong U Blei. Ka ktien ka jong U Blei ka ong kumno? Ka lynnong kaba nyngkong, Daniel lynnong ba nyngkong, dkhot kaba 12 bad 15, ngin ïa peit na ka por. To tynjuh ïa ki shakri, nga kyrpad ïa me, 10 sngi, bad to kin ai ri ïa ngi ban bam bad ba ka um ban dih. Bad ha kaba kut kita ki 10 sngi, ki khmat jong ki ki la ïa paw kham itynnad, bad ki la kham sngaid ban ïa kita ki samla baroh kiba la bam na ki jingbam u syiem. Hangne ïohi ka jingjia kaba phylla ka long ba shaphang une u Daniel bad kita ki paralok jong u kiba long ki jaitbynriew Jiw, kita ki jaitbynriew kiba sheptieng ïa U Blei, kita ki briew kiba tip bad kiba sheptieng ïa U Blei, kine ki la kyntait ïa ka jingbam syiem, hynrei ki shim ban bam tang u ri bad ka um. Ba kata ka jingbam ka long kaba bha bad kaba pyndon burom ïa U Blei, kaba ym don shisha kano kano ka jingpyntngit ha kata ka jingbam. Kumta ki bam ban jied tang ka um bad u ri. Hynrei ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ka long, wat la da ki bam tang ka um bad u ri, hynrei ki long kiba kham bha briew, kham itynnad ban ïa kita ki briew kiba bam ïa ka jingbam syiem, kiba bam ïa ka jingdih ki jingbam kaba u syiem u la pynkhreh kita ki waiñ. Ïohi hangne ba ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi ba lada ngi pyndon burom shisha ïa U Blei, U Blei ruh u don ryngkat lem bad ngi, kumba u don ryngkat bad u Daniel bad ki paralok jong u. Namar balei? Ki kwah ban pyndon burom ïa U Blei, kumta U Blei u leh kam ba da kaba u leh ïa kane ka bynta ka long ïohi. Wat la da ki bam tang u ri bad ka um, hynrei ki long kiba bha briew bad kiba kham itynnad ban ïa kita kiwei pat. Kawei kaba nga ju ïohsngew, ki briew ki ju ong, to dih da ka kiad khyndiat khyndiat shuwa phi pynbam ja. Nga ju ïohsngew man ka por, dih khyndiat khyndiat ka kiad shuwa phi pynbam ja, khnang ba phin sngaid pynplung, khnang ba phin shait ka met ka koit, ba phin ïoh ka met ka koit ba khiah, kaba shait kaba khlaiñ. Hynrei kaei kaba nga sngewsih ka long ba kita ki briew kiba ju ong ïa kata ka kyntien, nga ïohi, nga ïohsngew ba bun na pdeng jong ki ki jot ka jingim jong ki, bad ym tang ba ki jot, hynrei ka jingim jong ki ka long tang shiteng por ki leit noh na kane ka pyrthei. Kata ka dei ka jingma. Kumba long kine ki jong u syiem, ki Nebuchadnezzar, u syiem uba synshar ha ka por ka jong u Daniel, ban u ong ban ai da ka jingbam syiem, ban pynbiang kata ka jingsngew ba kata ka jingbam syiem ka lah ban pynbiang na shadong, hynrei ïohi ba ka jingbam ka pynsngewbha ïa U Blei. Hynrei ki bam na pyndon burom ïa U Blei, wat la tang u ri bad ka um ruh ka pynlong ïa ngi ban long kita kiba sngaid, kiba plung. Kaba kren shaphang kaba haba ngi bam kano kano ka jingbam kaba bha, kaba pyndon burom ïa U Blei, U Blei un pynlong ïa kita ki jingbam ba kin long kiba tei na bynta ka met jong ngi. Wat nym sheptieng ïa kaei kaei ban leh ban pyndon burom ïa U Blei. Lada ki briew pynbor ïa phi ban leh ïa kano kano ba sniew, ban bam ïa kaba sniew, ban dih ba sniew, kyntait ïa kata. Ba lada phi kyntait da ka jingngeit, duwai sha U Blei, U Blei un pynlait im ïa phi. Phi don ha ka jaka ba jngai na ïing i mei i pa, phi don ha ka jaka bym don mano mano, wat ngop ïa ka ban bam ban dih ïa kino kino ki jingbam jingdih kiba pynjah burom ïa U Blei. Namar ka pynjah burom ïa U Blei kan pynjot ïa ka ïing ka sem jong phi, ka pynjot ïa phi bad ka pynlong ïa phi kita ki mraw kiban shah thait shah khum ha kata ka jingsniew kaba phi bam, ïa ki jingbam kiba sniew. Na kata ka daw paralok ba ïeit, long kumba long u Daniel, ïeng skhem, ngeit, shah ngeit ïa U Blei, bad da don kata ka jingrai kaba skhem, U Blei un pyllait im ïa phi. Ngi ïohi shaphang u Daniel shuh shuh, lada ngin peit na kajuh ka kitab jong u Daniel, ngin peit shaphang ka jinglong jong u Daniel haba la ong ïa u hapoh 30 sngi. Na ka kitab jong u Daniel lynnong ba 6, la ong ïa u Daniel hapoh 30 sngi, mem dei satia ïa ka ban mane ïa kiwei pat ki blei, dei ban mane beit tang ïa u syiem. Hynrei kaei ba la jia, u Daniel u sngewthuh ba u dei ban long uta u briew u ban leh kumno, u ban long kata ka ban leh ei ei na ka bynta pyndon burom ïa U Blei. Kane ka dei ka bynta kaba ar nga kwah ban ong, ban leh ei ei ban pyndon burom ïa U Blei. U Daniel u leh ïa kawei ka bynta ka long ban pyndon burom ïa U Blei da kaba u duwai lai sien shi sngi, u duwai sha U Blei. Ha jaka ba ki briew ki la ong, kita ki longheh, ki nongpeit ïa kata ka hima ka jong u syiem, ba uwei pa uwei u briew u donkam ïa ka ban mane tang ïa u syiem, hynrei u Daniel u sngewthuh ban mane ïa u syiem, u syiem u dei tang u briew, um dei ban ïoh ban ïa ka jingmane. Hynrei ïa ka jingmane, ban mane, ban pynkhraw, ban ïaroh ka long dei tang ïa U Blei uba thaw ïa u briew, ym ïa u briew ban mane. Na kata ka daw u Daniel u la jied ban kyntait ïa kata, u pyndon burom ïa U Blei, u duwai lai sien shi sngi. Bad kaei kaba sngewphylla ka long, namar ba u la pynkheiñ ïa kata ka aiñ, la bret ïa u ha ka krem ki sing, hynrei ki sing kim shym la bam ïa u. Bad u la mih nangta, bad u la long uta u briew, U Blei u la pyndon burom ïa u, U Blei u la rah ïa u na kata ka jinglong kaba la shah bret ha krem ki sing, hynrei u la long pynban kum uta uba ar na u syiem ban synshar ïa kata ka ri Babilon. Na kata ka daw nga kwah ban ong ïa phi kane kawei, phi donkam ïa ka ban sngewthuh ïa kane kawei, phi donkam ïa ka ban ngeit ha U Blei, ban leh ïa kano kano ka bynta ka long ba phi dei ban leh da ka dohnud baroh, ban ngeit ha U Trai. Leh kaei baroh pyndon burom ïa U Blei. Ngi ïohi shaphang u Joseph ruh na kitab Genesis, ka ïathuh ïa ngi ba u leh ïa kaei kaei pyndon burom ïa U Blei, wat la da ka tnga jong u Potiphar ka la khroh ïa u ïa ka ban thiah bad ka, ïa ka ban klim bad ka, hynrei u kyntait ïa kata, u ong ngam dei ban leh ïa kaei kaei pyrshah ïa u Kynrad jong nga. Ba kumta u la kyntait ïa kata, bad u la ïaid, u la im ha ka hok ka jingshisha. Wat la da u dei u ban sep phatok namar la pharep sniew ïa u da ka tnga u Potiphar, hynrei u la rung sha ka ïing byndi namar ka jingshah tharai sniew. U kyntait ban leh ïa kaba sniew, wat la da u shah tharai sniew. La set ïa u byndi, hynrei namar ba kata ka jingleh jong u ka long ban pyndon burom ïa U Blei, ban ym ktah, ban ym leh ïa kano kano kaba sniew, kumta U Blei u la sei na ïing byndi, la rah ïa u ba u la long uta u briew uba nang synshar uba ar ha u syiem hapoh ri Egypt. Na kata ka daw, paralok ba ïeit, wat sheptieng. Phi leh ïa kano kano pyndon burom ïa U Blei, U Blei un rah ïa phi, un rah na kawei ka level sha kawei ka level. Hynrei lada phi pynjah burom ïa U Blei, lada phi leh ïa kano kano kaba sniew ba pynjah burom ïa U Blei, kaei kaban jia? Ngan pule ïa phi na ka por, ka bynta kaba khatduh. Banyngkong Korinth lynnong ba 6 dkhot kaba 20. Ka ong kumne, namar la thied noh ïa phi da ka dor bah, te namar kata to pyndon burom ïa U Blei ha ka met bad ka mynsiem jong phi kiba long ki jong U Blei. Kata ka dei kaba U Blei u kwah ïa ngi ka long ban pyndon burom ïa ngi ha ka met bad mynsiem, ban pyndon burom ïa U Blei. Ngi i, lada ngin peit shuh shuh na kajuh ka Banyngkong Korinth ka ïathuh ïa ngi. Na ka Banyngkong Korinth ka ïathuh ïa ngi ka long ba lada uno uno u pynjah burom ïa kane ka met kaba long ka templ ka jingshong ka jong U Mynsiem Bakhuid jong U Blei, U Blei un pynjot ïa uta u briew. Uno uno u pynjot ïa la kane ka met kaba U Blei u ai, U Blei un pynjot ha kawei ka sngi. To ngin kyndit bynriew hangne paralok ba ïeit, phai sha U Blei. Kylla ka mut ha kane ka por. Lada don napdeng jong phi, to ngin ïeit ïa lade na ka por. Lada don napdeng jong phi na ka por phi sngewthuh, phi la pynjah burom ïa U Blei lyngba ka bam kaba phi bam, ka jingdih ba phi dih. Hynrei ha kane ka por kylla ka mut sha U Trai, Trai map noh ïa nga. Nga kwah pyndon burom ïa me ha kano kano ka bynta. Duwai sha U Blei na ka por. La ka long ha kano kano ka kam ba phi leh, to leh ba pyndon burom ïa U Blei. Lada phi leh kano kano kaba sniew, kiba phi ju leh man ka por, kiba pynjah burom ïa U Blei, pynjah burom ïa ki ïing sem, ïeng skhem ha kane ka por, phai sha U Blei. Khnang ba lada phi leh ïa kano kano pyndon burom ïa U Blei, U Blei un rah ïa phi na kawei ka level sha kawei ka level. Bad balei kiei kiei baroh ki sahkut lut, ka daw ka long ba phi pyndon burom ïa U Blei. Lada phi kwah ban kaei kaei baroh kan ïaid shaphrang, kan nang kiew shaphrang, pyndon burom ïa U Blei. Kumta U Blei un nang rah ïa phi na kawei ka level sha kawei level. To U Blei un kyrkhu ïa phi lyngba kane ka ktien ka jong U Blei. To ngan duwai na ka bynta jong phi na ka por. A Trai Jisu Blei ba kordor, nga wan ha khmat jong me ban duwai baroh kine kiba sngew ba shah shkor ïa ka ktien ka jong me. To kyrkhu ïa ki, to sumar ïa ki, to ai ïa ki ba kin nang pyndon burom ïa me A Blei jong nga Trai. Ha ka bam kaba ki bam, ha ka jingdih ba ki dih, la ka long ha kano kano Trai Jisu Blei, kano kano kaba ki leh Trai, ki pyndon burom ïa me Trai. Kin ym bam ïa kino kino ki jingbam ba sniew, pynjah burom ïa me Trai. Kin ym dih kino kino ki jingdih ba sniew, pynjah burom ïa me Trai. Bad A Blei kin ym leh ïa kano kano kaba sniew, pynjah burom ïa me Trai. Hynrei namar ngi sngewthuh ïa kane kawei, lada ki pyndon burom ïa me Trai ha ka bam, ha kaba ki bam, ka jingdih ba ki dih, bad ha kano kano ba ki leh ki pyndon burom ïa me A Blei. Men rah ïa ki Trai Jisu Blei na kawei ka level sha kawei ka level Trai. Men kyntiew ïa ki Trai. Bad A Blei nga duwai men kyntiew ïa kine kiba sngew ba shah shkor ïa ka ktien ka jong me. Ha kane ka por kin leh, kin kohnguh Trai. Blei saiñdur thaw thymmai pat ïa ki, ïa ka kyrteng ka jong U Jisu ba Nasareth nga duwai, nga pan kine baroh. Amen. Amen. To U Blei kyrkhu ïa phi.